Welcome to KBM Review. Nengkong ngaku aban ai kublai kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jing kershan ya kane ka channel ka jongi. Mentah kasngi ha kane ka episode ka bamenta. Ngin ya page ya ka khana jong ka film sarak tu. Ya ka badang shudep release dang hakini ki khendiat sngi hi. Ha ka bas dang jong kane ka film. La yo I ya ka wai ka long kemi. Bakal lau lut ya ki jing deng kesiar ki jong ka baro. Bat kala thep ya ki hapo ka ding. Kum si benta ban pendep ya ka jing le niam ka jong ka. Namar ba kala syak pen biej. Bat syak ya lamba kala ha uwe usadu ubathok ubasukor. Hadin kata la yo I ya ka wai ka khna ka ba kerteng ka Arya. Bakawan hangta kala lej hajan jong ka poster ka bahe jong uta u guruji u Gyan Prakash ubaki yamane kum ya ublay kala tho hangta badla ka bamut khuput kala the da ka kiat ha kata ka poster bat kala thang no ayaka kala ring video ru da ka mobile bat kala post apo social media ka kemina jong ka ba kerteng ka Nandini kadang syong hapo kali bat kala yo ilut ya kita ki jingle jong ka Arya ka Nandini ka deiru ka para trai jong ka kemi jong ka Arya hadin ka jing yap no jong ka kemi jong ka Nandini kala ya syong no bat ukpa jong ka Arya habaki yo I ya kata ka jingle beat ka jong ka kila be ya ka Nadien ban yo kem ya ka ha kata hi ka por la wan ka wei ka kali nakmat ha ka bala don ki briu jong uta u guruji la ya don lang ru u om ubade u right hand jong u guruji kila ya bat ya ka Arya bat la IT no ya ka hakikmi ki kpa jong ka hendrei wat ha kata ka poru ka Arya ka hala bat ka ong ya ka Nandini bangala tip lut ya ki aka baro wat mut bangan syus ngap jarjar hadin kata lapen ipat ya Uravi Kishore ba udang ken mau ya ka lok jong u ka puja ka bala klat no Uravi uju yo I be ya ka puja bat uju ya keren ru bat ka man la ka por hadin kat to kat nepor ula shim ya uwe utelai bat ula sedin phasi ya la de ha ka pangkha ndrei na ka daw ba ukhia palat kata ka pangkha kala kedia bat ula hap no hamadan kumta ula laj biang sashi sien na ka jingyap ha ka sngi ka babut u parlok jong Uravi u ba kerteng u John ula ya lam ya u sha u psychiatrist hangta Uravi ula yo I nengkong ya ka Arya baki kmi ki kpa jong ka kilawan ya lam ya ka hangta naka daw baki perkhat baka donjing duna ha ka bor perkhat Uravi u ya thu ya u doktor syapang ki jing bat ki jing jenjar ki jong u doktor ru u snap bat u sngo sen ya u hadu kata hadin kata Uravi ula lej no syayeng ondala poi hayeng ula persyang da ka wai pat kalat ban penyap no ya lade ula syong hapok ka kali ban le ya ka ka ba ula thmu hendrei ha kata hi ka por la don bawan kendar jingkhang Uravi ula hiar na kata ka kali bat ula litpli ya ka jingkhang ula penban badai ka Arya ka balawan hangta ka Arya kala debuk ya ka kali jong u ban le syakelash lai benai mensua bat menta kala poi ka tarik bakala buk ban ya le syakelash hendrei Uravi u ong ya ka ba ula khang no ya ka traveling business ka jong u bat u kerpat ya ka bakan sngoba ban buk no da ka wai pat ka kali hendrei ka Arya ka pen bej bat ka ong baka kwa ban lej da ka kali jong u hi ha kata ka por Uravi u kan mau ba ula yo iteng ya ka hapo hospital bawan ya lam ki kmi ki kpa jong ka namar baka don jing duna ha ka bor perkhat udang perkhat baka syuwan pet na hospital Uravi ula phone syaki pulit ban IT no ya ka Arya haki hendrei ka Arya kala shim ya uwe ubilor kala penpat ya u bat kala ot ya la ka jong ka keti haba Uravi u yo I bakala place nam na ka keti ban se ula penkit no marmar ya ka sya hospital ka Bamarjan hayeng jong ka Arya pat la yo I ya ukpa jong ka bat ya ka kemina jong ka bakidang khuslai na ka benta ka jong ka Arya kala bu ka wai ka siti ya ukpa jong ka ha ka bala tho papa ngalami no na layeng ban le syakari ka bajngai tangbangan sawan pai biang ban pelaj ya pi naka Nandini bat na ufek guruji uba syukor uba lamler u Gyan Prakash ukpa jong ka Arya u Yogesh bat ka kemina ka jong ka Nandini baro arngut kidei ki bala syok tendep bat ki nong mani ki bajur bha jong u guruji Gyan Prakash kim jula ban syak lada don bakren snew syapang jong u guruji Gyan Prakash hakata hi kasngi ka Nandini kala ya lam ya u Yogesh sya u guruji ula pensngutu ya u Yogesh bat u ong baka Arya kanong ban paisyu lano ru kan sa syak penyap shen bat ki bayajan bat kahi ki ban sa penyap ya karu la pen I biang ya Uravi ba uwan ya lam ya ka Arya sya hospital haba u doktor u yo I ya ka condition ka jongka ula tieng ban ya rap ban ajing sumar ya ka u ong baka de ka suicide attempt case
bat ulak mut ban pentip syaki pulit Henry Uravi uong bakade ke khun ke jong u ka Misha ulak shu thaw ya ka khana ka ba shumuddur bat u doktor ru ulak menjur ban ajing sumar ya ka hadin bakala jemba Uravi bat ka Arya kila mi no nalayeng ban ya let syakelash kat kum ka jing booking ka jongka ondala poi hakawai ka jaka ka Arya kala ong ya Uravi ban let shwa central jail haba Uravi uyo sngo syapang ka jail ula artatin ban let kumta ula pensenge ya ka kali harut surok bat ula sedang mentokit ya ka Arya ru ka yathu ya u bakadon usamla u bakarteng u Vishal u ban light no menta ka sngi na jail kala yathu lut ru ya Uravi syapang ki jingjia baro ki bala jia ha ka jingim ka jongka mensyua ka ong bakat tu kat nesnem mensyua tang nakadaw jong we u guruji Ugian Prakash ubathok balam ler ka kemi jongka kala du yala ka jong ka jingim bat nadu kata ka sngihi kala phet no nalayeng bat kala sak marwai ban keput ya u guruji Gian Prakash bat ban pensyaya ka jing thok jing syukor ka jong u hakmat ki pajba kala seng ya ka wei ka group ka bakerteng ka India fight against fake guru hadin kat to kat nebnai kala ya kendu ya Vishal bat mauru ula long u dekot jong ka India fight against fake guru group ha ka wei ka sngi ka Arya kala lech sajaka sa jongka bat u Vishal bat kalap baladon ba penpat ya utala jongka haba kala rung syapok kalap ba kitiar kitar kila pralut bat ladon ru ka jing tho hakan ro ka boong zinda jala denge kabamut ngin ya thang im u Vishal sngo shngan shu ban ye ya ka Arya hang tamarwe nakata kadaw ula ya lamno ya ka shaying jong u bat hang ta kila sedang ban yele romance boro arngut ha ka wei ka sngi ladon bawan haying jong u Vishal bat la ong ye u baladon ki bala kloy ban sakhi persha ya u fake guruji Gian Prakash kumta labu ya ka address hang ta haying jong u haba u Vishal bat ka Arya kila lecha kata ka address kila lap ya u wei u breu une ude u breu jong u guruji Gian Prakash hi ulamut ban penyap no ya ka Arya Henry Hashwa ba unyo le kumta u Vishal ulawan nadien bat ula tiet daun narot na klik jong u bat uta u breu ula yap no hang tahi hadin ka jing yap no jong uta u breu u Vishal ula syakem bat syak set patok hadin bala yok sngo lut ya ki jing yathu jong ka Arya Uravi ula yalam ya ka central jail bat la pick up no ya u Vishal nangta bat kila lej res hakawai ka hotel syakawai pat kaliang la yoi ya ukpa bat ya ka kemina jong ka Arya bakidang page ya kawai ka video balawan pen haki dau ACP Rajesh ya kate ka video la ring habar jong ka jail hakapor baka Arya kawan shaw ya u Vishal u ACP Rajesh ude u breu jong u guruji Gian Prakash u yathuru ya u Yogesh baka kerteng ka basisha ka jong u Vishal kade u Munna Chauhan bat ude u gangster u batrei hapo jong u Dilip hat kata hadin kata la pen biang ya ka Arya bakadang keli ya Uravi syapang ka lok jong u ka puja Uravi u yathu ya ka Arya ba mau bat ka lok jong u ka puja ki ya ij bha iwe ya iwe bat ki long ki ba kemen bha ha ka jing im ka jongki ki la mut ru ban adopt ya ka wei ka khna ha ka wei ka sngi Uravi udang decorate ya ka yeng bat ka puja kala le shaw ya kata ka khna ka ba kimut ban adopt na orphanage Henry kata ka kali bakal lej kala accident no bat ka puja kala yap no hasyen u yathu ru bawat hadin ka jing yap ka jongka uju yoi ya ka bat uju ya kren bat ka man la kapor ka Arya kala smusen ya Uravi hadin bakal yo sngo ya ka jing yathu ka jong u Henry kamla ban le ban yarap ya u ha kata hi kapor la wan u Vishal hangta bat ula ai ka wei ka address ha Uravi u ong ya u ban drop no yaki hakata ke address namarba la don u perlok jong u bala wanra da kawai pat ka taxi pat ula ap yaki hangta bakin yo lej no da kata ka taxi bala wanra da u perlok jong u syakelash Uravi ru ula lej yalam yaki syakata ka jaka ka bala batai u Vishal andala poi hangta kila lej rung syapo bat kilap penban ba u Dilip hat kata ula ap lupa yaki hangta u Dilip hat kata ula mut ban penyap no yaki Henry lawan poi no Uravi hangta ula syok lut ya kita ki gang bat ula pelaj ya ka Arya bat u Vishal nangta hadin kata ula lej yalam yaki syakawai ka jaka bakenja bat kila ya sakmiet hangta ha ka pormiet u Vishal ula yathu lut ya ka Arya syapang lade ba ula long u bakerni di drog ha ka wei ka sngi ula kelon ha preng surok naka daw jong ka jing bu aj drogs palat ula paj ka kle bat la place nam shibun bha ula jan yap hangta Henry la wan yarap no ki breu jong u guruji Gian Prakash bat kila penkit ya usha hospital
hang ta hapok hospital ula yok ka jing sumar ka babiang bat ula laj em nadu kata hi kasngi u Vishal ula long kumbala sha thiet ha u Guruji Gyan Prakash u hap ban le kat ka ba ong u Guruji ha ka wei kasngi u Guruji Gyan Prakash ula ong ye u ba un pen syok jing ye ya ka Arya bat anda kala syanya bha ye u un pen yap no ya ka u Vishal ru ula ko ngu ya ka hukum jong u Guruji Gyan Prakash henrei umpoi perkhat ba un kala ye shisha ya ka Arya kumta syam lala ban penyap ya ka ula kelalong penban u nongshun jong u Guruji ka Arya kala syanya ya ki jing ya thu jong u Vishal ya ka kala map ye u bat ka ong ba un im no da ka jing im ka bathamai nang ne shakmat ha kasngi ka babut pan u Ravi ula phone yo parlok jong u John u ong yo Ravi ba un IT no ya ka Arya ha ukpa jong ka ula airu ka phone number jong ukpa jong ka Arya u Yogesh Desai kenang ba u Ravi un yo contact u ban phakwan ye u haying jong u John ba un yo pan phai no ya ka Arya ha ukpa jong ka u Ravi ru ula le kumbala ong u John ye u ula phone yo u Yogesh Desai bat ula airu ka address jong u John hang ning yo i baka kemina jong ka Arya ka Nandani ru kadang sngap tu ya ka jing ya kran phone jong u Yogesh bat u Ravi ka Nandani kala sngo bakla sngo babe ya ka ei ka bakala le ha u Yogesh bat ka ong bangala shet ka lalut ya baro ngala penyap ya la ka jong ka men ka kemi jong ka Arya tang na ka daw bangala sya pensyit bat sya ya lam bakla hakikatin jali ja jong u Guruji Gyan Prakash kenang bangan yo ban ya tho bat pi ka Nandani ka ong ya u Yogesh ba un wan ya lam no ya ka Arya sya yeng kloi u Yogesh bat u ong ngam don kam ya ka Arya balengan suwan ya lam ya ka hang ne hayeng ka Nandani kala kendit kumbayu tedong peseng ban yo sngo ya kum kita ki kentien na u Yogesh kam sngo la ban ngej ba u Yogesh un long kumta ha kata hi kapor u Yogesh ula pen i ya ka jinglong ka ba shisha ka ba udon bat u ong ba dei ma uhi u bala ong ya u Guruji Gyan Prakash ba un ong ya ka Nandani bahkan penyap ya ka kemi jong ka Arya namar ba u i tang ya ka spa perthei u kwa ru ban long u bre u ba khlain bor tam ha ka perthei bat dei tang ka spa hi ka bala ban pelong ya u kumta u ong ba salia la da ha ban penyap ya no ru tang ban yo ya ka spa u Yogesh u kwa ban penyap no ya ka Arya namar ba kat kum ka wil bala shna da ka kemi ka jongka tang shudap arbois nem kerta ka spa ka pho bat ki jingdon jing em baro kin long lut ki jongka Arya u Yogesh kwa da lele ru bakan long kumta u kwa baka spa ka pho baro kan long ka jong u habaka Nandani kala yo i ya kata ka jinglong ka bashisha jong u Yogesh kala khot ya u soitan bat kala yeng persya ya u Yogesh ru ula bitar lab bat ula penyap si sendan ya ka syakawai pat kalyang u Ravi ula wan ya lam ya ka Arya bat ya u Vishal syaying jong u John hangta ulap ba u gangster Dilip hat kata bat u ACP Rajesh kila te la khum ya u John hakawai ka Shuki bat kila penshitom ya u henrei u Ravi bat u Vishal kila penyap ya kita arngut bat kila yo ban pelai im ya u John ha kata hi ka por la ring ka phone jong u ACP Rajesh bakol u kpa jong ka Arya u Yogesh u call ya u ACP Rajesh ban yo jing tip la ula yo ne em ban penyap ya ka Arya u Yogesh u ong ba ula de penyap ya ka Nandani ru henrei tip badang sngap ka Arya ya ka jingkren ka jong u ka Arya kala yo shock ban yo sngo ya ki jingkren jong u kpa jong ka bat kam sngo la ngej ba undon kum kata ka jinglong kam sngo la shu ban syania yano ru haba kala tip ba kpa trai salia shu wat ban penyap ya la ka jong ka khun tang namar jong ka spa u Yogesh ula tip ba ka Arya kala tip lut syapang jong u na kata ka daw ula thau da kawai ka buj bat ula kren ha kawai ka press conference u ong ba uwei u taxi driver u ba kerteng u Ravi Kishore bat uwei u gangster u ba kerteng u Munna Chauhan kila kidnap ya ka Arya bat kila dawa hadu arpho klur tengka na u kpa jongka ban yo pelaj no ya ka haba yo i ya kani ka khubor u Ravi bat u Vishal kila sngo lengo hadu kata hadin kata u Ravi u John bat u Vishal kila rakhe ya ka sngi kha ba arpho we jongka Arya u Ravi ula khle da udawai pen yo thia ha uta u cake birthday khnang ba onda kila yo thia un yo le sheying jong u Yogesh ban penyap ya u Ravi ula le sheying jong ka Arya ha ka por man mien bat ula penyap nengkong ya u Guruji Gyan Prakash hadin kata ula le ban penyap saya u Yogesh u Ravi ula mensaujur ya laderu ha kata ka por u Yogesh ula tieng pelat ban syak penyap kumta ula terwa da ka pisah shibun ya u Ravi henrei u Ravi ula kentaj persyak ya kata kepisah ke u Yogesh ula terwa ya u kumta u Yogesh ula penthame ya u da ki buj sianti ki jong u bat ula yo lat ban siat ya u Ravi da ka pistol u Ravi ula kelon ha u mod dur jong u shift u badai u blei baki Hindu ki yamane u Ravi ula shim ya usum jong u shift
bat ula sum ya u Yogesh na kepo hadu ba unda yap sisendan bat mauru ula dukut mensim no hang tahe bat ula poi syakawai pat ka perthai haka bala don ka lok jong u ka puja syakawai pat ka liang haba u Vishal bat ka Arya kila kendit no na ka jingyok thia ka jongki kila kren hakmat ki media ka Arya kala plalut syapang ka jinglong jong ukpa jongka u Yogesh Desai u bala don kti hakine ki kam sniu baro ka Arya ka ongru bakam tre bantang ka met yap jong ukpa jongka ban pendep ya ka niam ka rukom jong ki Hindu hanrei kan thang penban ya ka met yap jong Ravi Kishore ban burom ye u kum ya ukpa la jong namarba ula le ya ka kamram jong ukpa hadin kata ngila yoi ya ka Arya bat ya u Vishal bakila poi sya ulum Kailash bat kane ka film kalakut no hang nehi paralog bait lada pia internet iki program ki bang ya pen i hang ne nga kerpat jur ya phe ba pen ya ai ka jingkershan ka bapura ka jong phe da ka ba like bat share ya kane in saya shem biang hakawai pat ka episode kublai shibun kublai shi hajar ngo